au badai banduan om wan bad om pen slam shu ban manta kan om don jing shep tiang hapo kari jungi namar ma uken udai unong pen em jungi aga kateng kupa badu khon bad man sem ba khon amen ka jingai Trai yu Jesus Christ ka jingai jung blai kupa lembak dia so jom sem ba khoi kin dorenkat bad pi baro rengkat bad piu kan ti puan jung ni jing sang jung mat kong manta kan om don ka jing shep tiang hapo kari jungi oh ni don ka jing shep tiang yo omicron kenyang jing pa ubisher kai bla poi menta adu kum Basaw Fusan ngot ibla yo itiang yo uni nama ukam shir kai ukam don ka jing ajan kam tam ban kata ikhlung ketemen itiang kata kam tam basorka klapan khre ka sorka mekalaya klapan khre yo de manu rimunu bayo yo ni uknyang hablai bo stage po sauli di nisep tiang kan yo ni ada nyem tiang yo jisu nang pen em ki wei pat kinong shion ki tiang yo jisu umesaya unong pen em usiem ju kisiem ni pada ngi kemen ban pedang yu daga jing shania daga jing ie kan ka ayom Adbent ka Basaw ka bakhadu ka ba ni yo ban pen khre ka jing wan Christmas sang sausi kan pen komen jing iwe pai we te mata shopping terwa ni ka jing ba ko na mal ba mui nyim shep tiang ya ka jing wan jong unong pen em hari ni shep tiang yo kusuoi ubakwa ban tombor bakwa ban penhab yang ya ka pop sang tungin pan map na ta ki ki jeng le bakla jing baro ban yo ya kata ka jing ten sim ha ka jing shania bar kham tam ha ka mon ka jong ublei nga phla ha ublei budan bor baro bar phi ku men ku para namar bangale pop shibun dagi ji perkhat dagi tien badagi kam badaga jingle aklan daga jingle palat jonga daga jingle palat jonga daga jingle palat bakrau jonga namar gata nga karpat ya kamaria bakhuoi kabaya isa ka theisati yangel bakiri ukhuoi badia phi ku men ku para bandwai dak banta jonga hau Trai ublei jongi ublei bano bobro ni sne yangi bandala mam no ikipop jongi unyalam yangi syaga jeng em bom jukun amen ko blai mi ubah ukhuan juga thai sati bakhuan melapan paus bun haga perthai ya ka jing phalang juga buram jong mi
to ay ikarpat bangin kan mau daga jingay ka basisya bat bangin rakhi buram borobor daga taga jing riu blay yakat kani ka jing maya bapla joko jing wan longdo daw trai ju sukri sokhuan jangmi ubai mer busun sharan kat bat me ha ga jilong ka we ju ban sem bakhuai we ublay junam la junam. Jing puli nak kitab umika nong yatu lupa. Utrai u ongkumne. Mapha ko Bethlehem Efrita. Mapha kabarit bandon hapadeng kijat Juda. Napha unmi na kabenta jonga. Uta ubanlong unong sensar halor ka Israel. Uba katemmei jong u kadei namin barim. Kaba nadu hindai kulong kumta un I no yaki nadu kata kapor ba kata kabasu kha kalakha ti hangta kibadangsa nagipara jongu kinwan phai shaki khun Israel ti un sayeng bat un sa senshar yala kipat ha kabor jong utrai ha ka jingkrau ka keteng utrai ubelay jong u. Bat kin sa im da ka jingshangan naba menta un salong ubakraw habaro shitulup ka pertay. Bat uni un salong ka jingsuk. Kaktiin jong utray. Kasam kajubab ko belay tu ben phai biang yangi ay kakhamat jong me kanten shan hangi bat ngin salaj im. Blay tu penhai biang yangi ai kakmat jomi kanten shan hangi bat ngin salaj im. Kunong syarai u Israel tu shashkor ringi mi uba shonghet halor ki kerubim tu tenshan tu kersiu ya kabor ba jomi bat tuwan ban pelaj yangi. Kajubab Blay tu penhai biang yangi ai kakhamat jomi kanten shan hangi bat ngin salaj im. Kublay kipat tu phai biang ngi kerpat tu jungo na beneng bat tu pen. Tu wan jungo ya uni udieng wan bat tu yada ya u. Udieng wan ya uba kakti kamon jomi kalatung. Ukhon ubriu ya uba mi lakam na kabenta ya ladihi. Kajubab Blay tu penhai biang yangi ai kakhamat jomi kanten shan hangi bat ngin salaj im. Tu kakti jomi kanlong halor ubriu ubadon ha kakamon jomi. Ukhon ubriu ya uba mami lapen skem kum ujongmi hi. Bat ngin lendet shu yami lanu. Tu ai jing im yangi bangin khot kerpat ya kaketeng jongmi. Kajubab Blay tu penhai biang yangi ai kakhamat jomi kanten shan hangi bat ngin salaj im. Ingpuli nakashiti syaki Hebrew. Ko para habau kres ulawan syakani kepertai ulaong. Ya kijingnya bat kijing terwa mem syam lamon. Henrai melapan kre ya kemet na kebenta jonga. Ya kijing aingu tang bat kijingnya sajpom. Mem syam lasngubha tiang ngalaong. Hakmi ngalawan banle ya kamon jongmi kublay. Kumba latho syapang jonga haki kitam. Habau laong haneng. Mem syam lamon limne ngubha ya kejingknya bat kejing terwa kejing aingu tang bat kejingknya sajpom. Ya kini laterwa katkum kaan.
nang tapan ulaong. Hakmi ngalawan banle ya kamon jong me. Ulaweng no ya ban kong knang banseng ya ka baar. Badda ka bamon lapen ko yangi da ka jingknya ya ka met uji sukris tang shisin bat shi junom. Tien jong Trai. Akmi ngalong ke sakri jong Trai. Ai kan long hanga kat kum kak tien jong pi. Utrayun don ringkat bat pi. Kajing puli naka-gospel bakuay kat kum ulukas. Atu, aday ka bakat kakami jong Trai kandawan jiwa yang Hagitu isi ka Maria kalayang baklalay bagbag syarilum siya ka sinong hajudia. Baklarong hakaying jong Sekharia baklay kublay yak Elizabeth. Habak Elizabeth kaliyo snow yak jing kublay ka Maria iklong hakakpo ajong ka ilakanji. Bad ka Elizabeth ladap doon siyang bakuy. Bag la pertada ka sur kabajam. Lakar kuya pi na pleng ikantay. Bal lakar kuya uso juga kapo jong pi. Hatu ngaday kay bakat ka kami jong Trai kanawan jingo yang Nabahak mi, habakasur ka jing kublay jong pi, kasawagi skor jong iklong po jong ilakan ji, daka jing komen. Barsukata kablangit, bakan don ka jing penurlong, yakata kablakren haka nautray. Ka gospel bakhuay jong Trai. Menen iliyo singaw nagka-gospel kumno bau Joseph ulale yakamuan ka jing ublay. Hagajing shida, hagajing singaw red, hagajing jing surman siyam, lakwa bantad rong, yaka Maria baglapun kuwan na siyam bakuwan. Ray ula pendep yakamuan tang siyo singaw na angel. Ko Joseph wat syepting ban syem tengah ka Maria na baya ita iba kelapun idai no mensim bakuan. U Joseph ula pendem ila di hagini posniyo. Bat ula le ya kamuan kajong ublay. Pragasan ba ibaro menta ngilapoy hakani katayo ko bakadu jong kandi kapur Adbent. Banisa stang sausi bangin sayo banrakhino yakata kasni Christmas. Kimat pusan menta kasni Utray kabakhado juga ni kapur Adbent. Kipen kan mau yangi yakaway pat ka jinglong kabakong santam kabangidon kam bandon hagajing im jongi. Ladangi kwa banlong kipralog kibejan tam jong ublay. Katakalong le yakamuan jing ublay da ka jing sngorin kaktian ublay mentaga sngi kakadaw siyay hangi yakata ka jing suk mansiyam kawan da ka bangila ngile yaki artri ki bakong santam haga jing im jongi kabaningkong kalong banong banle yakamuan ukpa kumbale ujisu jing puli ka baar mentaga singi ka kren syay ba ukris uwan
siya kani ka pertai banle ya ka mon jong pa hadu arsian kani kentian ngalawan banle ya ka mon jong mi ka pau syai kedar hau jisu uba pendam hakmat ukpau bahabneng ka porat ben ka pen kan mau yangi ban bisyari ladi langi le berbor ya ka mon jong blai ni hakamon la jong hi banle ya ka mon jong blai ka mudru ban ong hooi kumbale ka Maria kam tip ya ka ai ka ban sajia hadian henrei kala ong hooi ki kentien ki bakal ai hau angel ban priang ya ka kubor ka ba ublai ula pa lengba angel Gabriel habang iong hooi banle ka mon ublai ka jingkar khu kam dei tang na ka banta jungi shimet henrei ya ki weiru kumju kumbajia hak Elizabeth balengba ka Maria kamlong ka basuk ban siwang hooi henrei hak bayadai batka banle ya ka mon ublai ka Maria kala ai ya ka nuksa ka bajanai tam ublai hapa ule ya kiai usdang nakabarit tam ban peni ya ka jing krau jangu ba omdan kai ka ba omla ban long hau ka Elizabeth ka belasya kinshi habaro ki brio namar bakal lengki bakal pun kun da ka bor ka jong ublai naka ka jinglong temen jongka Elizabeth wala ka jinglong bakordit jongka kam shim laklat banle ban priang ya ka mon jong ublai ha ka jing im jongka da ka jing sngorin bad uso juga jing le ya ka mon ublai idai king ban kan mauru bahkan di kalenti kadawaru shibu ni jing len ladi kumbaka Maria ba Elizabeth kilale kila penpau ba kila mat ya kata ka jing im jogi andrei kim shim la kenran dien namar kata ai baki kam jongi kiba ngile kat kum ka mon jing ublai kin penjana ya ka jingej baka jingej jungi kan penjanai hangi baro klem kini ar ngin omla ban yo jingmen but sam jingmen lem yekiwei kumba le kamaria bat ke Elizabeth menen janmien ngalia tu halor u Joseph u bale ya kaman ju blai ngalia tu e kam pla ka blajia menta usnem shuaban kod uni usnem jung Joseph ku bat itai long kumi iba wan ba itai kun iba riusnem iong rei kumbai dang don tang kumba laisnem haga jing pang jing stom ka bom dan dawai iba pli iba duk iba kerdu imla ban le syadu syajingai ban pa sumar hali ban wat jing duai na po parjungi di le kendu yang apa Paris beri panjing duai nam tai tai kuon isna ilam si pada ini kuon kalau ka beduk ulok umdan syu ngahapet hap sumar ya gini sanu di kuon ba ini baret iba ngakit ngaba imla ban ya kum kiwei pan duai lam ka perkhat sipang bangaloong kome wat khuslai le syu Joseph ubnai jung Joseph la jan kut le syu Joseph ubri ukpa ubadon bortam ubala bale ya kamon jung blai mau shima tarong ya ka Maria ngalong hai tai long kumi pet ula pendep ban penhe pensan yu kulung Jisu le spo ya mane nakata jing khang badian ple hang du pini hapo kendong pini ya ka sa syu jung Joseph ku sang kumba artayo uni usam jung Joseph ku usakut no ti lalai la bai tai ku ni lalai la ple ila rong ila isha ya kata kasayhu jung Joseph ku
iba pli iwan nadu ribuai na mga ito ba ini ilong kumi te ilalay ang tu banduai bai ta ikun iba pang tip ka jing doa ayu ko bai duai siu Joseph ngimla ban tip ita ikun pada ila syuki hakamet tu kumi ban pej ye ita iklung jisu iba Joseph ura ba ta kumi ha ba pej ka jau umat ka pej siu duai ngim te ka jing duai ayu ba ngala ab hang tahebar hadu ko ba arpu minit ini ilong kumi ilami ilawan tu para ngala duai ong pila duai daga jing syania daga jing i daga jing suret hoi para ngala yam ngapen miki umat habang apet yo Joseph uba pu samberki yanga bad ini iklung ibaki hapo kamet jonga iba syupesa ita iklung Yesu baura Joseph tong tok hilai nang beteng daga jing duai jong fi sinong bad onda la jia kan du jing jia iklung te sa pentip yanga ti la le pai no ngala ai pisai balik bailenti shedu staspo juk parish maubri ti la ti dasam e tang arsi ke simpor yong hublei sibone para ngania tu ye ke blajia hakayeng jonga hakapor jan miet yo so ta jing tiet jing khang jong nuri jing nu ngalaki pentia gidi kuan barang aliki ngaplay jing khang ngapet ngakongoi umdan brio iman ngasyu asno ya ta jing ki jokole ai maga penki ya kata ka jing khang nong kendong ka bangiju botang i huk i barian tigalai thiano hadin 10 minit don biang ta jing tiet jing khang ilaki ila pet si setai kongoi sport ba to ba de tak tosla umdan brio ari yang iman ngapo sneo ngapo sneo ban yo so ta ka sur ti jing khang ha ka yin jonga ha dien khasan minute la yo so ta ka jing tiet ka ba kham jur ila ki ila pri wang bro ti jing khang ila wan pet no shepo de peiding ban shong khop ha ta kendong ban thumi ta ikuan jong i ila shupet manu banwan iklam inu bawan tang hadian kumba 10 minit kata ke jingkang babli kala syukur dep hi la lengo ari manu bakang manu bakang di jingkang la lengo rei pet tang hadian kumba ar minit la yui ba itai kuon ila ki ila yang ila ya ila panjing bam ila tangan e kakumi kala kudup dak jingkuman kala kudup barkala syuang haladihi imadu de Joseph uba wan jar hakan diga yeng jonga ban kata ban penkoi ini ikun jonga ti ku bangalong let pisai kampla ka bau Joseph ukpa uba sebun uba i bapang bistom un sale kampla ulala la wan jar imshim la yoi ka Sngi ujug jing wan Joseph haga jing isnai haga jing le abha haga jing i akan dikan long kumi nadu na jingai ban wan wat jing duai ban wan duai haga tai ka sasu jung Joseph baku ula wan jar klam pria kedur khamat ula yai suki jai badek ta jing nok ading tiet jing khang ju hadu wasin ka balai haga bakhadu mauhi ukhang no i ka jing khang ti hang tai la sotu la penbna ila pentip pada kubli shibun e bapilai pa dua ya Joseph ngatip ngam artin shu badi Joseph haga jing le ya ka mon jung ban penkot pat mangapan ngong kalung ka mon jung mi ko Joseph la mi ko ban shimno ini kun jonga ban le rengkat ban mi shebna tolek kat bak memon kadi ka mon ka jong mi om ka mon jonga ile ka mon jung Joseph hakata ka mon ulaiken balik kampla prakastan pet katakan ka jingle e kamon kumamenen ila ngalia tu syapang ka jing ka jing isnei kamon ka bakrau ka Joseph ulale mentapan ngi ya kamon jong ka paradisi bat ke Elizabeth baru arngut ki ahia ka ni kanuksa jong banle ya ka ni kamon
Dia to ai kan bahkan ni ke Christmas ke bansawan kan ai hi ban priang Yesu haga jing komen baga jing songu kumpau lapau haga sidi syara jing Archbishop Victor Lindo bangide ban songu berbor bangide ban aingu gide berbor ban le ya kamon ga jing blai koi kamon ga jing blai kalong ka jing duai ke ba krau tam hadu kata-kata ke ba krau tam kumba ki bri ha kata ka poi praisial idang im hang te po operation thmai ki wan pa duai ba pa duang le ya kamon jing blai aingu sngongu yaro ya blai ya Yesu ubama udah kamon ustalia ya ke ubama pipan patisha ka jingkran yu prasiria kalong kabadai ki duai ki yaro ki ai hakamon ka jong Yesu bo Yesu ui ya ka jing krau ka jing le ba ka jing ai burang ka jing ai nam ya u mo upat hak takamon upan koi pan kia ya kita ka jing pang jing sitom baro di praksan be baro hak ni ka ayom adbent ka belajan kut sang sausi ka ni Christmas belajan man tongin le ya kamon ka jing blai in le da ka jing songu ka jing aingu ba ka jing yaro ya tang ba khoi tam ka jing blai kumbau Joseph ulamon ban pen koi yi ta ikun jukuni ka riu kun thai ka baduk ka bakardu ka belawan nadu ribhoi ban wan wat jing duai umdi dawai kim pen koi wan wat jing duai bat ilayo shisha ya ai ka bamai i angnut bai lale ya kamon ka jing blai to ai ken bakadi ka ayom Christmas bansawan baling bakadi ka jing pen kut ya kadi ka ayom advent kan ai hangi ya ka jing komen bangin komen borbor hakamon ka jong blai ngin komen borbor ban le ya kamon ka jong blai ngin komen borbor ban pendap hok ya ka jing kamram hakaba mangi ngi sayu ya ki kam bai kam pla ki bansawan jia hakani ka ayom Christmas ka bansawan haba mangi ngi pendap ya kata ka jing ka jing komen ka bangin dia sno istali rengkat bakani Christmas ka besisha bat ka bak komen bag bangin le borbor kamon ka jong blai tu bayang Amen.
berabi baro tungin boy ni jindwa gi jikerpat hagani ka tayo ko bakhat do jukani ka ayom Adbent ban ngile berbori ka mon ka jong blai kumba ka Elizabeth bat ka Maria kilale ya ka mon jong u aga bentau pa bukho jungi bishop jungi kilando bat ikatikes bahaga jing Trai jungki pan emi ki melsim kidai ban senia lut tang ha kabor bat ka jing ye ublai om ha ka jing klein briu to wan hier ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu aga benta kani garampai Kristan jungi bakat bang idang penkre ya Christmas ngin penjiliu ila ka jing tip ya Jisu unong penim bapla bala ai dau blai to wan hier ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu aga benta iwei pe iwei nangi bangin nang sempang man gasngi kumno ba habale ya kamon nublai kayalam yangi syagajing penim to wan hier ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu aga benta ki Kristan baro ki papen kre ya Christmas pakin sumar baha ba katba ka badon kam yaki kalong ban yesuk no bat ublai lem bat upara briu to wan hier ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu aga benta ki briu baro bakin do pediang yau Kris akan ka por Christmas da kajing kemen bat kajing sengu to wan hier ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu the one here ko Trai Jisu hagitu basham la nori basham janja ban ai jing kemen yaki hagi khun suari khun rangli hagitu ki bedong jing ba uksuwa boman utangon yaki upan pai pin pra ya kamer ka pha jongki ka bor ba ka mon ka jong Jisu kalong ba unsirap itu ibu jing shania ka jing ien ha ka bor le kam phla jong Jisu to ai ba kani ka ayom Adbent bat ka ayom Christmas sa sausi ban sawan kalong ka ta ka jing le ya ka mon ka jong blai bangi sayi ya ki kam bai kam phla ki ban sawan jia ha ba ngi IT da ka mon so bha sya ublai unong pan ibu mesaya jongi to wan hier ko Trai Jisu Hier ko Trai Jisu ai bagani ki jing duai ki karpat ki ba mangi ngin pen kre janai stang sausi ba Christmas sawan bangi sal yo ban pendap hok da ka mon ka jong ublai nak mta ki jing tmu jongi ni pani ki ne baro dau Kris utrai jongi amen Lai spa Andrew Fosan Lai Andrew San Kedua para bagi jikinya jung ba jung fi kalau ba priang hun hak madu blai pa badan bor baro Kong Trai yang tane ki jongki na
Lope sobha atrai kerpat yang ini kijing terwa ki bang iwan bu hakmat ketuan jungi kenang be yakapa ni wanra hak ta kijing trot brio jungi on pen kuai pen kentang de kabor jungi ni padi gini baro dau kris utrai jungi utrai undaran kat batpi to kentiu ya lagi do anun ong ina ingu utrai kenrad ublei jungi ya shisha kalong basong hok berkabadai kadai ti juga jing pen emi phamaliki po bi jaga ban ayu emi ko kanra ku pa ba khoi ko blei ban bor bor bam jukon le ba utrai jing yu di sokres na mari jing thula pa jing baro ki prophet ki thau sha u ka kami pasoti kala khmi lenti ya u da ka jing e bam la shampang u ya anis bapti sular wai da ka jing wan jing u bo lo ka deu ya u haba uwan dei tak tak jing ei ju bangile yo kumen la pa ya jing maya ju jing khai u ba kum ta un siam yang i basharai ha ga jing duai bat ki ba kumen ha ga jing ya ro ya u bat kum ta ring kat ba ki ha ba ki ar khangel ki calcium ri hima bat baro ki pai belian ba ki bor beneng ni roi pendan buram yami da ga jing ruai ya ro klem kun Shisha malong bakuai ko trai ka thamei juga jing kuai baro na mar ka tai ger padi me tu pen kuai pekan tai ni jing terwai jungi de wa phai man sim jung me kum kum jer halor jung ki bakin dup kala long yang i ka met bagasnam jung trai jing Jesus Christ haka pobla di no yu berla ka mon sobha ula pleng jing sha shitom ula shimi ku pu ba daga ba ayu yami ula kedia yu ba ulai lak senran uong tushim batubam da kani pi baro na mar kani kalong kamet jonga yakaba on IT na kabanta jong pi Agai juga komlai bam le shimi ko khuri bada ba ayu biang yemi ulai ka halagi senranu ong tu shim bato di nagani pi baro na markani kalong ka khuri jo snam jonga jo jutang batmai bat bam chukun yaga ban penmi naga banta jong pi bat nag banta ki babun yaga ban ma bi ki pom to le yaga ne ban kan mau yanga
jing maya juga jingan. Tangi bapan mataya kerja baju mi pajong ngi terwah mi ko trai pu jo jing em bari khuri jo jing pen em ngira ayu aidam namar bamlai nyewi babil banyak majong mi bad ban syakriya mi dak basuri ni kerpad yo mi bangi biyo pentalam hakamet bagasnam jo kris ngilung penyetri kawai dau mansi em bakhu tukan ma ko trai ka balang jong mi ka bla priang hasata ka perthai Betul penjana ya kata jing ia dengan busyak kerja mi ukpa bakui upo Francis Archbishop Victor Lingdo bat baro kilingdo. Tukan mau lemi himen para jing sana pakan thai kibi otia ada kebakarman ya jing mi pan. Berja baro iblakhlano tak jing snai jumi to pedang iki syak jing syai ke kemat jong mi. To isna yang ibaro ngi kerpad yumi kenang berengga bakam berisi bakui ke kemi jong blai ujasa bakui kurim jong ka ki apostol bakui. But baro kiriu kui kibla pen sobha yami patang la patang. Indu blongi babit banyo bantalam haka jing embom cukun babangin yo banyaro berba pendan buram yami dau kun jongmi uji sukris. Dau lembat ubat hau kalau humi blai ukpa badan bor haka jelong kawe juman siem bakui baro akaburam baka jing yaro junom la junom. Tongin ya duai kumbal hukumi yunong pendem bat kumbal hikai dia ketin blai nginuat banong kukpa jongi ubah habneng kalong ka bakhui ka kerteng jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka mon jongmi tu ai ngi menta ka jingbam jongi ka bahala ka sni batu mabi kering kang jongi kumbai rui mabi blai sni yangi bat wadiala mingi sya ka jipensyoi Nrai tu pelai yang ini nak bersniu. Tu pelai rupa utrai ni jing sniu baru. Hak jing sebun jong mi. Tu ai jing su jing san hagi si jong i. Kenapa tak ajar jing sniu jong mi nyelai berbuat nak pop. Badingin yo je ada anak jing jenjar baru. Kan bangin nak kemil dia ke kermen bakhuan. Bagai jiwan pat jong nong pendim jong i. Uji sukris. Amar jong mi kalau kalima jong mi kapor paturom junom la junom. O Trai Yesus Kristus no ki apostol jong mi ka jing sungai ia phi ka jing su jong ang a ya phi wat pai pop ni ka jing ji ko balang jong mi pada ka jing sebun jong mi tu ai ka ya ka jing suk pada ka jing atli ka wei ka kum kamon jong mi mami wi berbasan syar junom la junom ka jing su jong trai kan don berbor rengkat bat phi terwag da ka jing suk i wei pan Yesu kholang brajong blai hakmi tau blaki noi pa ko perthai sugui tu blakot syaga jing khawai jong kholang bron kokon ra ma syong ho pa men man ru po ba yin jonga
Trai Shillong tang nak in bagam siam junga kan sak. Number Ars Pa Hatway, Iway. Woman sim ukris, tupan khoyanga, kamer ukris, tupan yanga, pusnam ukris, tutendega, ko nakrung ukris, tusayanga, ko jingshan ben ukris, tupan kanyanga, ko jisu baba, tushash koyanga, apo kijingmong jongmi, Trai nganri, watshayanga, panan klaso nami, Naung shun baman, kodayanga,
Ngiring tinyap tokhot yanga, patong menganwan sami, baringkat bikirukut jongme, antum yaro yame, junom lajom, amin. Kajing penpena, ya kajing jiat di kilong ying long sem, ban ai kata kajing ai sengub ha Christmas ha Paris jongi, la IT ha kaseng samla jong ke Paris, tinggi dang pediang ya kipisa kijan kinep, di kinunu kitiar yang kitiar bam, nak mentakani, ban sasam dagi samla, haka arfusau tarik mentau benai, haka por Shipau baje menstep habiangki hall. Mentagasni kanobina Christmas kasasdang hakapor baje mensngi bagajing plapat kalong ha office jong parish priest. Mentagasni ru kanobina Christmas nak mentaka blok malki ki khna bapniang communion ki khna hikainiam kan salong hangtei hapo tunelo hall malki hakapor baje mensi bansdang daga nobina Christmas berban penkut daga mas wakhuj baga jingle akumen Christmas gathering jongki hangte po hall malki kamas bai mi Christmas hakar fusau tarik kan long hakapor khandai baje janmien ban terwadi Archbishop Victor Lingdo kimas pat hakar fusan tarik kin long kum hakasi ublai kumbajulong nambaga di kasi kuy kasi Christmas kajing penting ukurim dia tema fi baro ba wan rap lang lingdo sau kumi na laikor baga Erika Basaw moy na nongremba Laitumkhrah ba shining star thaba na lumpi umsning parish baga Dibora kshir na nongremau Laitumkhrah ba Rupert Lumbok Sawian na Laitumkhrah barka Emi Yoka Christabel Marwen na Bishop's Fall Mauprem Parish Bau Kenny Star Karmi na Laitumkhrah barka Linda Mary Karmaulong na Maulay Nongkwar Bau Alex Bor na Tibling Duliajan Assam barka Mary Archana Eka na Nongremba Laitumkhrah Bau Cornelius Pensyay lang karsentiyaw na nongremba barka Bibiana Rosalind Karkongor na Laitkor Bau Cesariul Lajit Kansay Karbani na Boys Road barka Nasarisha Lingdo ng Pior na Maulay Mauro Bau Bansay Bor Do Tudong na Jayaw Laidom barka Vera Madonna Kahil na nongremau Laitumkhrah Bau Rabbor Nongbri na Lausotun berkadari Hun Karbuli na Kli Shinong Malki. Bau Janai Kupar Walang na Wakadait Malki berkadiang Hun Yau Pnyau na Divian Rangblang Parish. Kimudag jing snay jublay ban shimir sa kamay jukantiyo kureng bakhuoy. Talaredon kanu kadaw bakini kimday ban yapoy ka ikantu yapi ban pentip no yangi kamkloy. Uklur step na jrong unwan jingo ayangi banyalami kijat jongi haglenti joko jingsung tongin ya duai kalbangi ayu imi kublay badan bor baro anak mentagi jing ai kibangi layo nami tos ngusnay ban pelonging gibatrang yigi jingkar khu gibandangwan hakandi ka ayom Adbent kabangi pen sa penkut ban priang ya Christmas bangin la ban priang buram ya kata jing khaju unong penim jongi degi dak nuot ki bakhuoi ipari kine baro dau kris utrai jongi amen utrai undareng kal badpi ublai badan bor baro ukpa badukhun bam sim bakhuoi un kar khu ya phi amen wi suk ban ej ban shakri ya utrai sim ke jirwai ka nambar ka Basaw Basaw